Te hai perlok baro iwe ki bala jukersan bat page ia ki video ki jonga te mentang keren sepang ki ki kena ki badang rit te ngamut ban ai pisa ya ki ya pi ki kena rit ar pedeng kamarwe tang ba ngakwa ba pin ya selok ya ki kena ki kena prasnong ki jong pi kumba sau pengut bat kumju lada pi don kata ka jing trang ba nganyo banwan syakasnong ka jong pi sngew ba ban komen tang ba ngan wan tang kat kum ka jing jan na soslong ha kasnong ka jong pi ya tang ya kitu ki bajan dan rai yakini ki ba don snong sajengai te ngampat la banwan namar pa ngabun kam ten rai wanam sngui ban wanam thewyanga namar pa yakitu iba sajengai bat kumju omde bang kelak tin mentah ba omde tang bang subun kam rai de namar ba ada jengai palat put long ngamla te ban wan be mo ten rai wanam ya sngui te mentang ni persang swakat bala ye iba ya kasnong ga bajan mo mut ong ten rai ada don nap ding jong pi ki bakwa bangan ai pisa ye pi ki knarit ar pedeng ka marwe tang ba ya selok sau pengut ki pralok ki jong pi ki pralok kena ki jong pi bangan yo ban ai bat kumju shwa ba pin shwa bangan wan sakasnong ka jong pi snu bai ban pentip shwa ya ki rang ba snong ki jong pi ya ki rang ba dong kham tam ya ime ipa jang pi ban kumju sngew ba ban yai ban komen ya ka video ke jonga bangan yo ban tip angno ba khamjan kasnong bat hangno ka chaka ba ngade ban lek mo te tang kini ki kentien ngam don khana shu ten rai dan bok ba pinya syai ya klan ba pinang yo ka bokoj bakya te tang kini ki kentien kuble shibon dan bok uble ron kat bat pi kuble shibon